Khasi National Dorbar haka sautre gunai lur arja arpulai kala rakhie ke jingdap shis pa snam jonggahol ke dorbar ramokhar haka jinge don lang uba prestun tensong usembut menteri rangba ka jela ubri kmi ikatanat kampo yeng ke sarkar jela kumukongsan haka ni ke jinge lang rakhie lai don ru ki MLA ki MDC usim ke hima malim upa em aina manix im ki nongkit kam ke dorbar ki rangba ki long kmi nolor ki khon samla ladon ru ki jing ruai ki jing shat tanrai nolor ke skit nakariti academy usulong mil ukurwa ka atiar ulayok penyakran berubah laborious MCM Presiden halor gejigya lenti ke dorbar ki gambat kisin jam syakmat hadian gejingdap shispa snam halor kalong kaman jong sensyar khadar gejuk bementa ubah laborious ulaong bakadeban scam kumbala seng nong remya kajat benriu hinyo trap hakisan dorbar nadu ki dorbar yeng ki dorbar kur ke dorbar snong ki dorbar raj hadu ki dorbar hima ka senjam jeng ka khasi national dorbar nang jikmat kabenengkong ka jingun celebrate ngi gani kalong nam kabenengkong kalong ban wanra ia ka jingken dipen ria haka ri ulai pos makha dolai ya ka ki jingja ki belaja ki sispas namta hangnongi putoi hangnongi or kumnongi long kumnongi man tenai kumong kajingon ra kaduni ya kani kolong hak kawai kajingmon bakani ka por ko menta kani ka juk ko menta kan pule bantip bani i khang banyo ya kajakayen ka baskem kajakayen ka baskem abatip ya lo jong ka thiet kan ra ban hapdeng jing tip ha jing yen ka baskem ha ka juk ka por naka khasi nisel ban kren shay kani ke jingwan ra jingi ki jing sisha jong jing tulung ka por hakasin sya ka khada na ro khat khanda at pula haka bapini ibon ki jing atai ki jing ki haru ka mang bar bini ia bon ki jing tutut ki jing tuna ki baja ki pala penkela hongpong lai ko jai lai kuskit ka we ki jing tumu ki jing man henrai ka bangi ngi ong kolong bapet ye gane kot omdei ban shime ka peace meal bat ban penong isu ya ka ban hakajaj ban ria ban mislead yang ya kajaj ban ria tang sigawai ka benta andai pej ya gane ko kot haka benta ka bah he ka bakra bat ban pej bah hangno bangi betuj hangno bangi ur hangno bangi kelan ya ka bokum kata pej nang ni ban yo i kenang ban yo man penbha kenang ban yo man sneng ban kara kenang ban yo man penbej ila dia na kementa ka jingbit ka jingpiang joga ni ka pateng kementa bat man bha ka tai ka pateng ka ban am kran ni kini ngakran haka sinsyar pada ka bakani ka kani ka khasi national bar ka shimi ka taga rule na di pat kena expert pula ka shimi ka kena expert pula ro kalong hawe ka jisha Pakilai i lupa ia katai ke pasal kemat pakari India akan salai luat. Pakilai i lupa ro iko jing sya. Abakari India akan lai luat. Kari khasi jungir kan lai luat. Na mengi haka tu kapor ngimdei kari India. Kilai i lupa ya kata. Bakang klemat pakari India akan lai luat. Kari ulai pusi har loi kan lai luat. Jadi kita kilai i lupa ya kata. Shubha ka 1947 arfu lain ada kata. Ki khot ye ke jingela ba ha kata ke jingela ka sai kata kalau mangiri ban yang kum ko wei ajai ban reu na ka menta ka bit ka biang jong kala sai kali si pot man ta la khot dorbar ka ne adu lai si maka bi tenat ye ki reu rang ba ong kemi ha ka pot lai si ki shong dorbar ki yai de kejat ko beliau skong men yai de kejat sitayo naman ki jaga bak kisong lagi jasong boro laisi lam ai ba me kiwan ra lagi song ba aka laisi jing song dorbar ki ye ka wei ka thong ba khmade ba kata kalong ba ki hap ban te song le di ha ka wei ka nong le ki don ki khasi stage ki ba pero pe ma khasi nengi ha ka ar pulai te song ngi ha ka wei ka lama ba kata ko ka khasi sina dorbar ba hangta isayo misa celebrate entah kasih lu halal dengan orang. Maka ni kajing celebrate juga kita.
ngindang kermen ba kandon kajing smutu ba janai la jai du juni bat kandon ru kajing kersi ki banang ni shikmat kandon ru kalenti haka pengin sim ya kalenti ki ba pher haka ban nak wan ra ya jing bit jing piang haka sincha kada kari ki jing ka khasi national bar haka ki por hadin bala form ka kala le kam ba khrau ka wai ni kam ki ba khrau ta me ka ba kala le shua ba kata history kaman kalau ketika cadastral survey begini le sans name kalau import gila le ini cadastral survey kajing temu jang kasin sama kalau bakin ne kin sa ban long try man try ula jong halal ka kundo siap nama kile il pa kan sawan kajing kelada ko ipat ka ai nge em ka juk jong ka thod ka pulis la oral tradition kile il pa kan sawan ka written form ina ta ka daw ki saki lum ki lang kani bat ka wai ni kam ki bakrau ki le kata ka por ka lo man lum man lang ki kom bat kandau kari ni nama klem ka jing don ka jing long try halor ka kandau hai ka sai ben ri jing ni klem ka jing tip ye long ka jong ka kur ka jai hai ka sai jing ni khasi national bar ka sim ni kani ka ba ka form ka isim nung kong ni banang ta ki le ter kam ki bakrau haka bakila tharu ikala don ru haka benta haka bahau 1949 kalau don hadu ki member ki ong khas hasi constitutional making dorbar ka kum katar kalau don PE ka Kashmir bakaran ni kata constituent assembly ni hari 1949 ni la don hadu untuk pun ni la poi hadu ta stage bangin thau kita ki a dei jingja ki ba phe ki penkela jingi ba 1946 ka 1946 ka kadau lenti da kumai pat banai na ta kadau haga jaga ngin yo ya kas haga first schedule ya khasi states haba constituent haba ka re India kala yo ya ka jinglai yo tenrai haga jaga juga haga jaga juga khasi states ngiyo ka 60 ya pedang juga tapat ka khasi nasional kamsim sompai ila lai ya ka manangkong kijing bakala kijing betuj har kon kiba mi hingi saya kedang yang ngindai ban kedok ndai we should learn from that mistake deina ta kata pat how 1962 deina ka khasi national bari ab kilai itu ban kong ka first schedule kilai ban konrut pak kilam ya ka ba kata kalau ka jingdawa ban yo ya ka hill state ban kong kami da ka biang ju khasi national bari Balhakan kendai sepat ribuan. Buat ada kesalkar asam kam syak pengen disubmit di kamar mandap. Henry di Babu Wilson Reed. Ya kajing silur. Ilek hajan. Bat ya kata kamar mandap kam mithon kasih duluan. Manpan ya kasih sil aja. Mengilam misi kadai ko. Kadai kata kadai kasih duluan kaduk di. Nang ta ka bangsung tenatam kalong ba. Hindari pe itu ka kot pin sai gi sya bawat nagaro helsu kias nok tilang kata dan maka siti gi jomu kam ton sama de kata ka dei ka khasin bar ka bamman chong thai hak jing kala jing ka po ka bamman klikti no haba lalaj e ka benekong di strike head ki ya chikman but nangta ka sawan ter ka jing ki state hadu ba kane ka kalalong ka headquarter jom ka jing ki state sayo ai ba state ko pura bai hak lai span yo kumbang lang ikran technically hi kadai ka jing sya ka kumungi ang not ni laj yang menkong yo ka ba bagi layo ka jong ka state pada bagi yo ka jong ka state ni ladon lagi jong dipol parti ko pero ka bukinnya dilong ba jeng kibi ha karol juga national khasi national bari kalong wait watch and wait bat kat banang le komta kinang pen scam ni ya di kinang pen biang ni la di ban pej ban kmi hakan uk benta ban ru ngemla de le ban syurung rumah rutet hakan unu kajaka mangimdai hakata ka stage jengi kalong kumnu bantai nang ta tak bantai kalau kumno bagian wanra ye kijing sisya kibadan ke jendre
Tek kumbakalong menta. Kasi na sila marahadin kala sabre di gani. Nginang pek nginang kami ngin sa syong. Kijing elang iba pero jingi kurang tuan. Kenang ba karul ko jingi kalong hi state building. State building. Ika ai kebam simlalong nginyele ban pen i bagi bos sarkar ban penlong. Ika ai kibaduna hang nungin kedau kata. Badia kita nginum syok thai. Tat adu bakari bulan do jingi kanyi i ia kata kejuk ko hok. Kabak pom ki kun ki hajar jo nyuskum nutra. Kari lai posim hado lai. Kide hok pan yo. Kat kumala ai kide na dung nak sang partai. Ta di karol kasin sel. Phi haka sem kat khandai spa khandai pulai. Kade ka snem ba ka UNO ka penbenai ya ka Indonesia. Kan mang kadang kham khana do ko por ngasim ki jinglong se. Tenai lahap mi hakata ka lempung. Para pengin celebrate hapoka state Meghalaya barok away kan ke Indonesia. Kan ma state central library. Away ni reporter pada jangka ketua imat jangka Times of India ne komno ne ka telegraph. Ukli yang awong CM. What does Indonesia mean to you? Atalak takli por. Nama kadang sim ka jing lang CM langsung keluar. Tendai da ka jing pasiau ka jing rap kai kana na jirom ni. Adang tang si kentian man ong. Indonesia to us it mean revival for survival. Kata ka di kentian ka bang keren ka di sni ka baki hun bar khoi. Dedai na da ka daw kani ka ju unta hajo halor ka ta ka nong rep. Kajat dia jengi hi kan hab yang hau ta uksai ksing usai bom. Bantem yak sudah tadu tara hang ta hi. Hab usai ksing sai bom ulawan dur. Kata hi kasur tara kati. Kabamut. Kajat dia jengi ka yang hakisan dorbat. Kadar beriye, kadar berkur, kadar bersenong, kadar berai, kadar rohyangan. Ngim ju fail lah kan ikmentar. Sim nang tei ju bakala. Nau hiar sikini ki saudar bar. Shobon ai kan nung jing tho ban pensisya. Haki ador ba harum ki di bakong san tame kayeng bakasakur. Haki lai heneng kalong haka sencar khadar. Sinong rai hima. Di yakini ingin haban ribai kumakede ban long. Bat ban penbiang ru ya ka. Haki jing tulun juga po. Ban ngai i baka jing khim biang. Ya kan ikemta kawan. Pada padeng kejing i kuma thap per. Haki babon ki jaka kejing pertak ki baklang per. Jong ki kat tu kat ni ki khon samla juni. Ndrei ngan dang ong hi, khat du hi. Hawang yang hi ban penim. Ngin survive, man ngin job. Ta kade kabanta jong kasin silbar hawang yang da ka kuduk ya barok bat da ka ya thu da ka keren haror ki jingi sya ka kat kum ka hok kriti ka tisur ka bal ai di kong ni ru gi ong mong karen menne ki ju ong ubarem ubaja kata ka di ka pakalah du tata ka da man nga keren nong ubarem ubasta umdai ubarem ubaja juja lo ja no barem tingin lakut no ko ni barem bastad halo ki jing sya jing start jing barem bastad ini ya kita ngidang buat mengiang nek ni halo jing ditahi em ne yak idi benne